Kakun Nyotrap National Awakening Movement Knam Hakashpo Trik Rumpang Kalaplat Pajba Yakimat Rekam ne Manifesto Jong Kaseng na kebentakan ke election MDC Syaka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC Kabanlong Haka Arpoi Trik Rumpang. Ya kini ke manifesto la pelat pajba da ubah James M.A. Neng General Secretary ka Knam ha ke bakala don ru ke jingpen kular ya baro ki khatwei ngut ki kertong jongka hakmat ki dormot jong ki laingut ki nong yelek lai lut ke jela kata ukyang nang ba utirot sings im bat upatogan sangma State Central Library. Katkum ke manifesto ka Knam kalakular banwan ra ya ke jing trekam ke bokhuj basuba hapo ke district council. Ban shim ya kasin jamban penjanai bat penbahaya ka kernit bandriu 6 schedule jongkariti sensyar kari India ban dawa badai ban pendukno ya ka para 12A na ka kernit bandriu ban lumjing tip halor ki jaka ki puta ki badon hapo uput usam ka council bat ban penlong an codify ya ki riti dostur haki it ki hima ki elaka. Kalau kularu ban penti kena ban penek pensabat penkelanya ke bor light load autonomous power jong ke council ban penkelanya ke pelapisa ke council ban penti kena ban yok lum ya ke jingtip ke bebedia halor ke jingyok lum khajna ke sorkar jela kenang baka council ru kan tip yala ke bahak bat ban penduk ya ke jinglum pisa bian lingba ki hima bat ke council. Ka manifesto kalaku laru ban pentri kam hok ya ka trading by non-tribal regulation 1954 ban yada ya ka khayi ka pateng jong ki trairi trai muluk ban penkela ya ki katto kat ne ki benta jong ka regulation katkum ka jingyat ka por bat ban penduk no ya ki license jong ki kam ki ba ukhasi ulak ban tre bat ban pendon kam ya ka non-tribal regulation 1954 ban ai mensim ki khun samla ban sengkam bat ban yok kam hala ka jela. Kalau kedoru baka ain kam sya iki bomde ki khasi ban long rang ba shnong Henry lala badon ki shnong ki baki jai bindri bomde khasi ki long rang ba shnong ka bawan ra ke jingma halor ka long hok long try halor ka khendo ka syap namar kata ka seng kan penbe ya ka rukom trekam jong ki it ki hima ki ilaka katkum ka jing ai bor jong ka an. Kaseng ka kularu ban penyok pat ya ka bor ba ai issue sernot riulum schedule tribe certificate da ka council bat bandawa ru ban penbet thema ya ka schedule tribe order 1950 kaseng kan pentikna ru banang ne syakmat kan donno da ka rukom thungkam ka bakhoi basuba hakalenti ka badai. Nalor kata kala ong baka sorkar jela lingba ke notification 1982 kala penlong ban register ya ke khendo bat ke sorkar jela da ka ba pensyong nongrim na ka registration of land 1908 ka khendo ka hap hapo ka para 3 jong ka 6 schedule namar kata ka seng kan ya site ban pendam no ya ke ne ka notification 1982 bat ban register no ya ki khendo bat ka council. Syuk-syuk ka seng kenam kalau ong ru bakan omrit ne syap ting ban mi syakman na ke benta ki dawa jong ke jat benriu. Semua jong ka siksidu. Kadai ban yada ya ka jilong kerpang jong ki pai dulu. Dan kita ki tribes ban ong no ang dia pok jala jong ima. Jadi ni la bun tinggi senam benda. Baki don ki ba pendan bakalai ya kan dia kategori sidu tribe. Ki long chua ki jong kamen chua ki kamau bah ya ka sidu tribe certificate la ju ain na kaliang jong ka district council omdei na kaliang jong ka state government na ta ka daung I nadu baka simti ka state government ban ai ki sidu tribe khamtam mandale ka online ki bun bah ki jing bun pek benya haba swaba ka DC office ne ka sarkar kan ai ki sidu tribe ka bawan ra pada ka jing turmur lari ka jing pendan kam bakala ya kata ka sidu tribe kategori dekani kadi ka ke bana kaliang jongi ngila ya sai ngila pej benya bah balangi boy satisfied council kan penting kenapa kan dia ka bor ban ai kan ka sernot riulong dari ka suruh type certificate kan one high biang siapa kan council nang bakan don kata ka jit kurking ke biang bah ha swa bangin ai ka suruh type certificate sia ki ba apply iso tu ban kaliang jong ka council ka don kan ban hak sim saya kasih type certificate ini ngio iba kam darlong than hadu kata-kata ke perking nomor lagi ya coba kan notification kat nice pak nyukusan jong ka Ministry of Tribal Affairs kidan sibun bagi kendon kibal akho ang to baki taki issuing authority kibadan kita ki badan ni ka bor ban ai ka sulul tribe kiban bot renti bat hakatu ka nice pak nyukusan la thoru balada lab baki dan ki bor kiba ai ka siru type certificate
klaim da besar nya di ban pensitom nya ki tengila don ni ki dokumen ki jongi ki ba klan ki ba biang ba ki bangal ngila ban ya sai ban keyboard ba page ban pet kenapa ka suruh type arwan sini kabar pada kebentang ban register ki kendo kat kum ka para tri jong ka sik schedule ka kendo ka hapo ka jumpe jing kami jong ka district council bat baro hing iju ekran daki babor ki nong ilam ki ong ba ka hok long trai halor ka kendo sia hering ye ba ka sarkar jela hokat kendai spa rabuar kapan wanra ya kana ke notification bat ko ang badai ban register no ya ki kendo ki siap apa ka apa di office bat ka sarkar jela bat nakaliang ka jongi ngisim ba kani gede ka jingkun kan ladi kita ka jingkni no ya kabor jongka district council hak ba dei bat ka kendo siap ya nakaliang ka jongi ngi ya sa ya kani badai ban register no ya ki kendo siap apa ka district council kanang ban ngintip nadu hangno hadok hangno kita put usam jongka district council godan kanang pakanum dan tan kini ka je kini put ne sam ngi bahaba ke sarkar jela kay kren ni ka jingya tengku put kamta me haba block 1 block 2 ngi bala late city spot block 1 block 2 ngi tip ba ka jingya kini lani ka jingya ka ja khaput ha block 1 block 2 kam dei bat ka sarkar Assam hani ka dei bat ka Karbi Anglong Autonomous Council kata ka dei ka jing sisa tapi late city spot khaput ro ki nong yalam song sukin ya thu e ka tai na kata ka daw ngi snow ba ka kalong ba kerpang ba kadi ka district council ka bodon ni ka bor kat kung ka schedule hi ban pek ya ka jing ki khendong siap ki bodon po sam jong ka council